Narumpayu Neoskum, ke channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyota. Hadin baladep amen yaki rule hapo ka GHDC ban ai kata ka Sernat ST kanang ban yo ban yakun ni ki election jong ka MDC hapo ka GHDC kalami ka kerwo ka balapen mi ru na kaliang jong ki kantukan ni ki rangba jong ka briu nyotret bat ro halor ka jing ong jong ba prestun ba sah ki HDC ba GHDC an bathak ban amen ya ka ED rule kanang ban yo ban thep vote tang kita ki reulum na ni ki trairi trajella banyakun haki election MDC nrai nakaliang jong ba PS lengdo ulap penmi akan ni kerwa ka baongkom ni ka HDC ban HDC ila dep khangla lupa yaki non tribals ban shimbentah haki election district council ka basa satang ban khananglat yaki weipat ki tribals badan hapok ka state ki bamdai ki khasi bat jantia ban yak benta haki ni ki arteli kat bana kaliang jong sangat kersiuri ulat thok ikani kerwa ka bongkom ni ka kan hon jang ki MDC jang ka voice of the people party VPP hakum kani kapor ka dayban peni yaki jing bit rekam da ka bathau yaki an ban khanglat shisndon yaki reulom bamdai khasi bani shimbenta hakasin shar khadar khamtam e ban khanglat yaki jing thet jakaputa hapo upur usam jang ka HDC shu dai ro ban thau an ban pendo yaka jinglong khasi ya kiba ikhon jang kitu kiba shong khabat ki bepat ki jai ban reu ladai ki bill jang ka Garo Hills Autonomous District Council GHDC lala ban menjur tang ha arlais ni balipat ki bill jang ka HDC kidang sakut hakamit sarkar bad hakamit ulat labu ikani ke jingkali bat penkut ikani ke kerwa kabala ban ketik ya ka jingmut jang perkhat jang ki pat ba ka briu neutrep halor kini ki jinglong jingman hakini ki sengi